Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilong ki khubor bamta kasni. Usi MG ke HADC ba apnya singsim ula plipat ba ek resource recovery center kabadan hamaulai mauro ya kabalaya danlang bat UMDC ka maulai uba tebor lang pathau. UMDC ke Jirang constituency uba Victorani bat urang ba ashnong ka mauro uba Peter Jilamari katay ka jaka lumnyut ka juk thamai menta kabala baiting ka da ka HADC lingba da ka 15 finance jong ka solid waste management cell kabaday ka pilot project baningkong jong ka HADC kalong ban ai jing mento ye ki pat ba jong ka dong ka than mauro banlum ya unyut naman laki thriu yeng ya ka ba onthe hakte ka jaka kabala ai sngop ha da ka shnong katay ka jaka the nyut bathamai balawanra da ka solid waste management cell jong ka HADC kadai ban pinmi pisa bat ban ai kami ka samla ka shnong ban na ka jingnai the nyut shamartan yathu ba penyat sing CMC ka HADC Kuman shipin kan mau ketika solid waste management ketika bawanra da ka Meghalaya State Pollution Control Board ha ka jingyalang uba W kharkrang uba day secretary ketika tanat sarkar ban pentri kam ha ka jilla baro ka way Barha ka juk kapor uday advisor jong ka HADC ban pentelun ya ketika kam nagaliang ka dorbar shnong mauro ka penpau ka jing sngongo ya ka HADC bad UMDC ka maulai uba tay borlang pathau uba wan penmenai ka shnong ban shemi ka scheme naga benta ban lum ya kinyun bahag tay kashnong bat nagi tay kinyut kan pelong pisa. Kadai ke ba ni habban sngap ban ni habban shimkhya bat ni habban don ya kataka jingkit khle. Namar ba ka jingtmu hi jongka darbar shnong kadai kumno ba nsengi ni ka school ban la ban ajing shakri ling ba ni ka school ban penang pen start iki khon ki kti jongki nong shnong ha po jongki ni ka shnong bat kini ki shnong ki ba marjan kata dika nongrim kaba scam bat kaba sultanat hadu kata ke jingtmu babha jong kador barshnong te nga sukumen hadu kata banyo dan lang hang ni sngi khamtam iba tebor lang HDC ngidan kumbasan south liki hima te mdunai kalai hajar liki shnong te kamdei kaba suk ya kaba ngin korbar ya baro kini shnong let's say so ban penpau pat ke jingkemen namar sekar kishnong mauro kandai ka way na kishnong na padang kini ki lai hajan ki ban sedang ya kenika pilot project hakabede jingkho jingsuba te kumbala yo jing penshai ni ba wanshan ngi sothu ba ka jing tmu jong ka sarkar jela bat nakaliang jungi kum ka district council hadin mingla yo ya kenika ak ya ka bangin pentrekam kala long ka Asia ka jing bakhli kabakhya hadu kata namar mental ding ekran shipang kajing jungki dorbar shnong ngi ekran shipang kajing ki issue ki babun ki mat jingatai haba don hayen ha jaka patba ha office rekam ha kanunu jaka ngi kum ki noi lam shnong i ba ki ju ekran shipang tang arteli kita ka way kalong ha ki ekran shipang ko umbam umdi ba kabaar ki ekran shipang ka khoi ka subah te ladangi pai ke jingkhu jing suba sultanat babun hina kilian ki dorbar shnong apo socialong ki persyangkat bala ban be ya kani da ka ba lumthup ye kinyut lingba ki kali ki ba ki don ha ki shnong bakin le lum naman ki yeng naman ki jaka ban libu shepo maten te kamkut tang kata ka jingkit khli hani kum ki nongilam jong ka council ka longba ngin ha perkhat saya ka kot ka khyaru om tang ban khoi hashnong kalabiang henry ni ha perkhat ya jing khoi jing ka jing kot jing khya wat hakini ki dumping ground dan ki landfill ki bangi don kum ka martin namar baling ba ka ni ka jing lumthup ye ki nyut le sikin mi shibun ki jing pang kin kharoi shibun ki jing sneu na kini ki jaka ya ka ban kan kta hi ngi ki khun ban reu te nakaliang jungi ngi iba let's say la dangimla ban weng shisundan ni kum kini jing kala wat ban kta wat ko umbam umdi kabangi ni penankam te namar takadaw ngi trishtom menta ban wat kilat kelenti kumno ba ki dorbar shnong kini trailang ban ngi ka district council ban weng ya jing habedep ka jing uni unyut ubami tau wes ubami naki longyeng los kapale project balale lembaga scheme nyoga sarkari ka simiu kadon koi halau jen riuru kata ka idi jakai parit tamba kitu bre kidang dei bre tangki jing persang ki ba khaganur kom nginwanra ekata resource recovery center
Henry hadin bengila ya lenti bra kata ka jing ya persang bra hang tu ngilap ba kibun ki jing hikai bengio hang tu te hapor bra bengi wan bra bani kenduk bra ya ke inong penyak snong po ni po mulai moro te ngai khulei irang ba snong ni phi bala mari ba hapor bengi wan ni kenduk i ka bustana de kalong ba pe ngi tingim te bi ngi pe sepi kum no pin ya lam ti ngi dia kata ka mun sim bengi kenduk ni kong ya bagi keren kapelong ingi bengin syong bengin ya penso thu eki deng la penso thu pada ka bustana de kalong ba da kamon so bahi ka snong hi ka kloi ban ai ka tiga saka ngam nombong officer you hapo sarkar kiong ngam ngimla ban mudur ba kanur ko ba piyo bin yo ai kata ka saka ngam ta ngi liwat jaka keleng-keleng ban thiet ngim yo tiga de kini kamun sem ka bosbun ka jong pi ni po mulai moro ka ban long sisa ka nuksai ki snong nang ni sakmat ha ka be dei bar kane ka banta sepang kumno banginya penbet ya penyat nanti sepang ni unyut ubumi ni yang jungi kendiat halor kan ka resource recovery center berkai ka jingyat ban penyat ya ka kalong ba unyut hi ubumi ni yang jung pi hi kandon ka jing hikai ban penbenta syayu keladon ka jing penbenta ngatrai bon hi yang ngano ai kata ki kot kubor ki don ginong wande ki tinjot ki tin pe ni pi don wande nrai kani bre ka kom jungi bre kalong ba ginwan pun so thu epi kongdu pi penbenta unyut kata ka dei na yen tiga sadan bagi beri na posnong hi jeng pi hi bre ki ban don bata ha ni ka jeng penya ya kani bre diklawan lum yu tu nyut bra pen menta ma pi ki non ra askan di resource recovery center hang ne nang penjanai susu ya kata jeng pen menta badal penjanai ni ka jeng pen menta nomor ni nyut yang ai pi di nyut hang ye ki bai bre di kamai jak po ni tarau ki skot ya ka resource yi ta ki solution semua ni pej ya ki jing start science banwan ra e kita ki ban penbiang ban penbet handrei ha ga jing ya lenti jonga matala lai phusnem batre barka sarkar ngilap ba da kawan ra e kini ki kor ki bor bana bar kaman ra e kata yo so ki bengi thmu ngai kren be e kata ga jing khoi jong ga silong kalap kat sebele kam khoi ga silong pilek lenti singkien kidon kidong ki ba so sarong hoi ka dong jungi ka khoi hanrei pina pej pre unyut pre na ka dong pre opoi sei pre kalong bi segment ngatrai kna sekolah ni pi la yo smo bha ka khana phang ka molnong yong riga is supposed to be the cleanest village a model village hanrei ngandai thu e pi pre unyut pre bomi nang tu pre ki pen ki bret sei ngatrai ka tu ka burom ki yo bari ka snong ba khoi tam kan chuja no te bon sen ni karukom long jungi hi ni strat ba mustap miao bonong ka khoi ke yeng le jong ipun khoi re ngi brat unyut pres tu sakap reng perkhat te hadin ba ka jingya telun kam bat ka sarkar ka jingya telun kam bat ka ki bor jong ka an temu ka kot ha bo yedi bagni ka khoi ka suba bagni ka waste management ka sapelong yengi bangin perkhat da kumai bar ngasongo ba ngaju penbenahi kini haman bang ayo ban nikren ba yai sa sharing ibalong I chief secretary hatu kopor ba hadien bing lai tengko bar ke NGT halor kan ka khoi suba nikren nga sikentien yo nga khile chadis council persang banyak kren bar ka sngi ningkong bangarum for this council bangan nei wadum sumo nga final this council gem nom sumo per gani ya nong trei sarkar hi bonwan rung for this council bonwan banya mirjing bot banya trei kam 4 juja gum kata te rei hapror biki plie pre ji khang pre jom ki pre bonwan banya song banya perkhat kumnung nya pentulun sakmat kalong ki ba bostunat bar ngi pre uso pre mentapat kani kamde bagi juja tang honu bana bladep ni nusnem kani kalade ke jing 3 minute jungi la lais nem menta kata ka jing ya lenti ibon ki jing tengko ki jing ya pher jingmut ki don ka jing bam ya be ki tre damba kowi ka bostana pre hapor mi don meeting bagi hima ki bro khoi pre bangia wan chakowi ka jingmut ba to ni nya ri